ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. U MLA barim Jong ka Nongkrem constituency uba Ardent Embasayomoy. Ha ka khat sautrik ukala lengkot arjar arpuway ula kenthok kela ya UMP Jong ka Lok Sabha uba Vincent H Pala da ka baong baki Nongïalam hapok ka Jylla ki Ïalam Bakla ya ki pajba Halor ka jingdawa ban pentrekam ya ke inline permit ha Meghalaya dang hegini ki khenjat sngi uba Vincent H Pala ula ong baka jing pentrekam ya ke inline permit hapok ka Jylla Meghalaya kan kta ya ki kam jingok kai perthai ha ka Jylla ka balong ka wei nikilat penmi khajna jong ka sarkar Jylla khamtam hadin baka National Green Tribunal kala khang ye ka jingti bat ka jingshalan ya udoyong bat kumju ru ya umaushun ha ka bayadei bat kani uba Ardent ulaong ba uba Vincent H Pala udai banda pule banyak bin babin ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation khat praspa hnyu pulai amban Ïalam Bakla ya upajba bat hakajo kapor ula banjurru da ka baong bala da ka sarkar Meghalaya ka kwa ban penmi ya ka khajna ka babun na ki kam jngok kai perthai kala dei ban shna pen bha ya ki surok ki linti ki singkin khnang bakan khring shushu ya ki breu ki banabar jong ka Jylla wat hadin habot andala pentrekam ya ki inline permit ha ka Jylla Meghalaya ka basusi kalau bagi Nongïalam ji ki Ïalam Bakla be pai ba ngam tip la ki tip nem ki la pule nem ka LP ka benkong ke don kaman puli ka Bengal Eastern Frontier Regulation shwa bakin keren ka bar ki di ban pek ya ki wi ki Jylla ki implementing state kumno ka ta ya ka tourism bakiyo ngan chu ai tan wi nuksa ibangan Pynphai sa kata ka jingkren jong u MP ujungi phi kamudi ban modify kai ka jing thumu ko jing ki ban modify la pi ko ban kentiu ya ka tourism mang tengka khambon lani invest ngala banong ka tinong way khambon hagbede bat ki infrastructure let ka thain shela ka thain sora ka jaka ka ba kringi ki nong jing ka perthai pe ka surok kalong kuno te kumnu gini ki kren ye ka tourism ba ka surok kena shu be kamdon ka nugo ka ba ka sarkar kan shimi ka sin jam ba nong ba kan invest mo haka tourism khnang bakan kan kringi ki nong jung ka perthai ndai ki kren be tang ye ka ngi kren ban regulate pe ngi kren ban regulate ya ka room ka mi jong ki briu shagani ka chama ka joi kata ka de ka inline permit don ki ba pensu tho ba pi wat kani ka jingle jong ka sarkar daga ba pli ya kata ka entry exit point kani ka ditang ka jing persang banong to hoodwink mo la ni ban deceive ban pen thami ban pen bi i pai ba bat ngangi i ba kadon ka jing le khlang juga sarkar khlang bakan mi kan create ka inconvenience kan mi kanu kono ka kanja objection ki wi pat ki jaka ki ba marjan khna ba no plengani rum no habakot kan kot ikum ko to infiltration mo sel ka badan min shwa pila da pi bo ya ka la da pi pen trekam ka ILP phimdon kam ban bo watang ya kata ka point ang thiru Ndrei ununu briu bona bar utip ba la room se Meghalaya bakala de ILP state udon kam banyo e ka payment on apply la bandan ki bawan sini kenong ring ile se Meghalaya kimdon ke checking mo komo phile menta se Nagaland phile se Arunachal phile se Mizoram kamun malab phile phiaban kin check e kim check tama can you go there without a permit phila ban le klem ka permit kinut ban res takra ka plu yu bri bon haban apply ka permit Namar balada kumno lada lab ye pi bob him dan ka permit then you will be fine ndai kumba kalong kani ka gate da lada light nang thela light dan besek sini ka shlo pita hang thi ti kata ka jing ong jong u MP u jingi ba ka ni udoyong u motion kamdon ga jingmi ka jingmi ka jing kta jong ka khai doyong ka jing kta jong ka khai motion ka de ka jing bam ni ai jong ka sarkar jong bam ka policy jong ka sarkar ka sarkar ka di manwan ki policy ki pabyan ndai ka sarkar ka hun hadu mentaka si bakan don ka jinge khai to manugo yon nang nagani ka jinge khai to te nga kerpat ye Nongïalam ki badon prom jinge sobha ba kin long kin kren
da ka jingkit kli kam dei ban chu pen thami yu pai ba let ki jaka ngan IEP ka Mizoram ka de ka way kat kum ki data ke ba pen pau ka kam perform better in tourism than Meghalaya ka Meghalaya ka de lupa ka bo bleu lo kurku long natural kam dei ka man made phili Sikkim ka de ka man made infrastructure ka baki ka state government hang to hi ka promote ka tourism da ka ba ki wanra ki infrastructure ni hani la shu don lupa don kam tang ban pen ba ki khlan nei ye menta ken ai rao Sikkim kadai ka ILP implementing state te balik ini ki kio tourism bat bani mangi pat ki bako mangi don ni kata ka jaka jong kai perthai ki bam don ni ka ILP hindai ngim le bahag tourism kanu kala pen mento ini any party in power dai kanu ko party ke badan haka sarkar hi kan persang hi balle kumra lada kadi ka congress kadi ka BJP bat ko mangi tip shai bakla banon de jing shishan mar ka BJP ni kamna ban su thir dilese ke ibala da ka BJP ka sarkar BJP po dali ka ILP hang ni kan yo credit that may be possible ngimla banong tendengi ni PIU BUK ni ka ka congress ni ka BJP it doesn't matter to us pi nganong pi ngan pen kan mau ya ke bangawan bani kudu pi ki perlok no tho khobora ka khan riu trek jong no pra arja kha khandai adian ba ka sarkar ka pen bana ba ka kha khandai trek kan don ka special session bakin pass da ka house ka resolution ngawan ban ai jingkren hange ngong ba ka kam da don kam ban pass resolution la ka state government ka kwat tang da ka notification ala te ngin kno you know lani manu baya conspire lani baya connive happening ke state government baka central government bakan wan kani ka situation ka bakum kani te ka state government ta kala nyat ya ka jigit kli ka central government haji shaka ka state government kala ban pentrekam but mentala shisnem tammo ki pass ka resolution te ka jing artatin ka banga pen pau ka khandru trek hang ni po press club kadang yang adu menta baki Nongïalam jing kimlang sincere ti kila bani shim kabu maki kila bani yu tendre ke ba ngi ko ang ni mo kalong ba pin pentrekam ke kita ki daw bano ba ka ta ko tourism ki dei tang kita ki daw ki ba chu pen thame pa ba pen bi pa mla ban pen shisha ki facts ke la Pynphai ka tourism ka Mizoram kadang le khamba ka Mizoram ka di landlocked state Bhutan kini ki permit system Malaysia America mentaru pidon kam ka permit pimna ba chule kum to tendre ba apply ban le visa de gilak ki British America te kamla long ba ya Meghalaya pin chuong ba bahkan kata kanum kata lada piko abaga state Meghalaya kan kiyo ka tourism promote ka tourism invest create more infrastructure lagalong ka surop nanta develop ka hospitality ki bri kai gunu bagi bri nang ban respect ki bri banaban kita ki exercise ka government ka benle lada ka ko aban promote ka tourism mla msyong tangka ILP ka ta no ya ka tourism lada ubri jingi umdon ka hospitality kum ki trai snong ngimpura mi banabar ka tar ka labang ta mo ndo bagi bri banabar ki wan ngidon ka hospitality ikren da tin babhang yarap ki ha te kata kan ki degi exercise baka sarkar ko benle kan lada ka ko aban promote ka tourism ka ILP menta kan ka sarkar kan issue ka notification kindon hang tu ki kindon ki ba ko aban apply permit ka purpose ka jungki purpose of visit number of days kila ham to kam dan jikita ti ki apply kat kum ka jingdon kam jiki pi te kam dan kam banong ba kam dan kam hidu banong da buat ka gate ban check te pila bu ka permit manu ban violate pi temut ubri upono ba en da kim check nang hap dan ka permit namar yo ngale sheu syahat chaban temut kanum dan ni ka kata ka inconvenience ka bagi keren kanum dan registry dan ka dau jiki bagiman ban pentrekam namar le se pila i kau ika parti ka badan haka bor sinchar por bangadang long MLA mga bangara ya ka ILP po house ka umnong ndai amanta pa kita ka parti kadai tang ka politics kani fe te kamdon ka pini ba habakot di ka ILP kalong applicable hang ni tamba because kem kwa lar gini ru kibadan ka opposition mental lar kim kibadan ka ruling kim ne da kidon ka opposition esikit so kalong ni te pila i gen ya ka stand ka jingi political leaders ka jingi kamlong firm ke apa pi yang na do sin kong ba kamlong kadi benum long adu bakot tingingi yang nadu sin kong ba kalong ka clean politics nadu bangila launch klade ka part of our speech ka benta jong ka jingkran jingi hamana ki meeting tekani ka ngimpat ong bangila sange ke ngidang keren but le singa nong ep ki bobon ki prolog ki ba ngila Punjab wad hak election ni Punjab Halor kani ka nongrim ka bangi ni persoto ya ka jingdon kam jong clean politics ngi keren haki jaka ki bangi yo ka nugo ka jaka ka bangi yo la ban kan ngi keren tenrei menta namar ba kani ka revolution is dang banya be pesutu tumu katar kan di ka benta ke
Namar haman li ki kinu ladang ikren ni ka politik si ladang ikren ni ka sensyar ka kharar ngim ju lat ya ka ban batai ya ka jingdon kam jong ka clean politics se ke ka clean politics kumnu bangin yo ya ka clean politics ten re le se ka jing ong ju pi ka long ba ngim kham yo song re ka jing ikren ka don ta shlong le se ngim la ban ngim chim la highlight haki media mo ka takar kom ka ba le sin I bang ikren be malakasi ten re ka clean politics si ka campaign ka ya hi kalong haka jingya linti ka ba malakasi ngi ya hi ngi ikren ni ka ta tamalong ngin kham nang pen klan chu kan